New Trap Border Dispute Redressal Forum HBDRF New Trek Kuala Lengkot Arja Opsan nak cingsok kedang bak sorkar jela kam snap igi cing ek sinong kapu da block 1 kulon bu da cing tho sik Meghalaya Human Rights Commission da cing community ba commission kan tuklar ban penbor sorkar pakan phai khbat shakite gi benta abakran jigilat phai khubor ba chandame sungo chairman ka forum loi thu ban duk snam gi bo menshwa ki nong suk nong hai ki benta ke ilaka labang nong phulut ba kanthop life wi gi snong ki sha ban bani kunu le no chong gi chai bin riu karbi long bo umklat yu snam arjarsan haba ki karbi kla thambori kanthai khna hakshnong muriam bar benrap bagi tegi lai fuishnong kim dan watang ka school ka chaka sumar negilti singkien ki babyang alor ka kam kan atput ulong badang hindat sngi ladon ka kunhun ki samla puli karbi hak jingela mu akosten hanse ka bala penbori ki nong shishnong kashnong lapangam ban register khendau juki bar ka karbi anglong autonomous council ulong bag ilaka labang nong phulut dangshan kadang shuyo byang dolai jongka lengba ka chingshim khia ka Chanta Hills Autonomous District Council bat benrap bah kami penbet put halor block 1 kadai ke basuk ada pensyong nongrem lagi kot kisla bak kai phat sorjumen haus nem ka khnai spasan pupra kapasa tangban penpai bai eka Meghalaya nila lek ai ke niga jing ujor jungi saya ka Meghalaya Human Rights Commission halor ka human right violation but hagane ga representation jungi nila mention hangne ya kilai tli gimat ki bayad day bat kata ka wallet yang human rights ke jungi ka bening kong kadai haga jing yedei bat ka jing kni no ya ki jaka ki puta ke jungi ki badai ki hok long try ban try jungi naga sorkar Assam hak por bathau yang district council hak snem khat khandai spa san pewar dan tip chahi ba ki jaka ke bangingi song isa kapatip kum ka elaka labang nong pelut kabang iti pai ba kong blok bon kadai ke jaka ke jungi ngadu handai hantai hidrai lapan hab jubor no spok karbe anglong autonomous council nadu ko por ba snahi district council bat ka baar pat de haga jing shale ben gi jungi haga bebun kilian nadu lapan hab jubor yengi spok karbe anglong autonomous council jong jela Assam yengi ki pai kasi penar ki basong ki basa akan ke jaka kim thengbriu shu nila long sisa lakum kita gemerat bat kaba hakane ka point hakane ka mat kaba nganga kwa ban penpau kelong ba kajing shalek beng hagaliang kahok long briu man briu om dehi tang nagaliang government bat khap nam e nadu ko snem khat khandai spa khandai pe new khandai pe pra bat hadu ko snem arjar khan briu hapdeng ini ki snem kajing im jong ki briu jong ki basong ki pasa sete kelong kaba i kordit sisa hadu kata-kata ga kajing mi jong ki kai klau karbi bangi tip kumita ki KNV Karbi National Volunteers KLRA Karbi Longri Raikom Asong bat nangta kadiga KPLT Karbi People Liberation Tiger bat sakawai pat ka UPDS United People Democratic Solidarity te ha po kini ki chpeu khasan snem ki ba ngang ladep kedeung ladep mention kajing e ki briu jungi galong kabahan kata-kata namar ba ya ka hok long briu man briu jung ki layu roi kini ki kai khlau kila diman na ki briu jungi na ki pai nong song snong jungi haman ka wei pa ka wei ka tliu ying man lo snem ka wei pa ka wei na ki kinhun ki hapan siu kun kota ka house tax but nalor ka ni ka house tax kiba khamdon kham em kiba don kilum kha rep kiba don ki hali ki penthor kba bat nangta sikibe kibe kum ki jingri jingdup ki hapan siu laga jong hakachana hakador kabahe ngadu arajar adu san hajar hakachinem jisnem man lo snem hakawe pagwe kini kanhun single no bat nalor nangta kidang rung sepo snong briu sepo ki snong bat ki kem na phang ki penyap na phang ki siat na phang ki jingri jingdup kum ki balang kum ki sniang ki siar kum ta ter bat kim ahiru ye kador dari ki ai makenaru kumar so ai duksa we usniang ba sausan hajar ki ai tang khatsan spa ni 1000 kum ta ter bat yau khau ba ki dungru kidang kini kidang ra ye ki juhur ki ba kidang ban shet ru kidang ra ki le kum ta bat om de tang kata ki le ru ki kam claim akor ki thei ki khna ngai sai pen kan mau
Hagaway ke Snong, ke Bakerting ke Snong Muriap, hak ladang ampak lah hak Senem Arjarsan. Jan baro kilong kemi, ki kena, wat kilong kemi ki armet ru, ki syak le klem akor, ki syak rep, bat syak le bor, hagai kelau karbi kata ke Senem. Bat om day tang kata, wat dikiru tu men, ki samlaru, kidang kenjat, kidang pura, bat kidang kren, ki ketin ki ba, percaya ke hok long beriu man beriu. Bat sagaway, kabasnya usang sot kelong ba, ki rum ki Snong ki tau, bat nangta ki penting ki pensmik haki rukom ki babun jaj jadi naga ni gadau ko penlong yi ki pai nong Snong jungi baki hapan petri naga ying ki sem naga Snong jungi sia ki Snong ki bab marjan te ngakwa ban kedeu hang ni ba de naga ni gadau baki pai nong Snong jo kala bang nang tholut hapo ki ne gen yop heu snem tam ki hapan pet Snong han ulaisin kabening kong hak snem khat kandai spa anyeu peu we nyeu pewar kata kadai ki jingle bor jong ki pulit asam bat kebaar pat deh ke Senem Arjar lai kata kadai ni ke jingle bor jong ki sengkai klau ki bang ledep jer kerteng benne bat kebalai ke Senem Arjar khat san ya kan niru de ke jing selalang bat ki seng leno bat ki pai nong Snong ki pai hur karbi te kebalai ha ke jing bom yo ya ki lat penroi namar ba kumbalong menta baro ki pai nong Snong jong keri India kilayo iki surok kilayo iki sengking kilayo iki school kilayo iki umpam umdi kilayo iki hat bat kumta terter kita ki development facilities ke bangi ong ke tinong way henrei kini ki pai Nong Snong ki badon hang ni ki badon hadu arpeu nyau arpeu pra teli ki Snong ki balong ki Snong kasih penar hadu menta ki padon surok ki padon ki sengking ki padon ki umpam ki umdi ki bubiang ki padon hapdeng ki nyau hapdeng ki kanyau khat Snong ki padon tang ke LP school ro dihadukan ni ke jing sak din jong ini ke Snong te de na ni gadau ki pai nong Snong ki basong ki basa ni ke Snong ki mat ke jing kordit ke jing sosat ke bakrau du kata-kata te de na ni gadau bangi na ke liang ke forum ni banse ban lit ai ke ni ke jing kho haga human rights commission kenang ba ke human rights commission kan yo ban sim khiai ke ni ke kam pada ke ju ke poru ni kermen ba nin yo ye ke hok ke jeng hadu mentaru umbangi sayo idang haki kendiat sengi beladep ru de gini ki karbi kane ka seng pule jong kimo ka bangi tip kerteng ka karbi student association te bat we local leader jong kiba tip kerteng okos tin hanse kumba kila penmi ye kerteng jong uru te ngaruk ngan keren baik de ka basai bagi le rum sepo Snong sha po Snong la pangap bat ki penbor ye gitu ki no pai no Snong jong Snong apa ngap bakin register ye kelang kha jong ki kelang kharap ko ba bakin register no cepo Karbi Anglong Autonomous Council jong jela Asam bat ha juga por ban siuru ye ke revenue ini ke khajna cepo Karbi Anglong Autonomous Council te pan sukan kan ba kan lihat ba ya kan ni kini ki ju ki Karbi kila dep dawar ki pai no Snong jong Snong handuli hak khasan terik jong benai Jun ladang apa kala hak por bagi penlong ye ke peace committee ke Snong handuli di ki pai no Snong jong Snong handuli hak to ka poru ngangam tip namar bang ngamyo jing tip hakan aku kompat de ya sign ye agreement ke ye sign ye agreement naga pentapan wan rae kita song sign hak Snong handuli ke jing dan ad ke Senem beledep pala sedang nukus Senem dar karsau ke ye sign ye agreement ban bagi day ban register ye kha ke jong ki badon cepo Karbi Anglong Asam. Kena ke cisha kini ki jaka ki pat de cepo Karbi Anglong Asam. Ki don ki badang hap cepo ke lame kaleyai. Tang ban ka daw jingle klet no sarkar jongi keleyok ban kam train oke. Te ka jingi der pakne nagliang jongi ngis ngeu ban ngis ngeu dei ban aingu ye ka Giant Hills Autonomous Council. Namar ba hadin ka jingle ujor ka jongi bat nagliang jong CM ruk lede hiar de lagi jongi kejat lagi khamat ban pe ke jingle jong berusute lan ngapalak paklah aga arpu pratarik jong benai Desember jong Senem Arjar Pewar hadin nangta kila reunification ye kete ke elaka hadin beledep reunification la thungru yo acting doloi bat hadin beledep jit beledep thung penstian yo acting doloi kila ai sanat ru ye ki RPR teliki sanat ye ki RPR mut ke Snong stage po block 1 bat menta ka kam ke badang sak kelong ba hadin District Council ke dep reunification dep recognize ke Snong kamram kelong sa state government ke bar recognition ke Snong baro sakum dep District Council ka mat ke bakongsang ni ka thong jungi ke de gata hi mo
ni ai kan jing thok kenang bang Human Rights Commission kan ai de jing thok je sorkar kenang bang sorkar kan yok ban simpia kan na ka banta ban penyok ye ka hok man beri ujung ni mah Hasyo pinwan siya ko commission to pila. Cuy keren ne magibor sarkar pa nakaliang ka forum. labun sin hi man ka por hi ngilale ai ki jing thok ban nakaliang jung ai simet ku Sherman ru ngalayok ban ya keren bat chief minister ban borom ru ngalayok ban ya keren bat ki arngut ki deputy chief minister ngalayok ban ya keren henry kumbang ye menta ba ka kam stang ki jingkulan peduk mentar ngimpat yu kita kidak di sini ba kesorkar kan le ik badam kam ke Kani blok 1 kan dai gawai na pring ki chaka na pring hindu tli ki chaka ban pemej pur ka phase 2. Tu ka iga sur chung phi ka forum halo kani ki ku pemej pur sarkar pa hutai. kasur jongi namar ba hoi ki ba kham juat hi ke dei ga langpi blok 1 blok 2 langi pej pade kat kum ki jing tho ki kot kisla ka blok 1 ka dei ka basuk tam namar ba le ba ladep hak survey dari district council setang pan transfer tu ladep lu ia kata gajo inspection kila sedang nadu kan new February kat kendai spak san pra kila pendep arpeo February kat kendai spak san pra but kini ada district council kidai ban pendep no kayaknya ke kamu baru tu por mi ke jengi fi state baru kar biru tak por ulai le state lang ban ni hari ni ta pending no tak kam baru unda yo state le jong pat dei iklet no kayaknya kata tiga jing da wajungi gelong setang pan implement no ya kata ke pendep survey dari RTDP district council hak stem kat kendai spak san pra lebih Nakaliang buat Thomas pasa nong aiktin ke forum, loong baka forum ke syania ke commission, bahkan ikran baka sorkar, baka dadongkam sa kisah taru, kibabun, kidmi syakman. Kalau kajing jong dari ka statispo block 1. Kani kajing thok bang ai sport kani Human Rights Commission, kalau ka banyak ba, kam dai tang sisla. Kani ka banyak ba, la ai jing tip ru ya ka no tuligi snong kidan. Hakawai ka snong ka nongut ka no tuligi yeng kidan. Hakawai snong ka nongut ki basa ang tang athari kini ki detail bai wat ka sokar jela ka jongir kam dan. Ba sosi ka dei ta. Wat ka sokar jela ka tip. Mano basa hangno ka nungut kisah chapter kini ki thok ngi ai sa ka Human Rights Commission kadawi ka bablong ngi kolong ba ngi layu i ba nakaliang state government kamsim ki kasi kalau komdi kaji na yelempat ki hati yap lang deh yelempat ki hati bapil sang di bayam tika bangi gibingan alik dakamet layu i de ka jong ka khaman ya kajing juga bai ba sa the kolong ka ba assignment haru kata apa ngamjuk kini kinong mi khmat jongi kilalik ni mentang ka uwe ka jingkili ka bakrawe bangin bu ba ladon ka jing keren ban ya penbait no ya ukur usama ka rescue what happening kini ka jing penbait du kadang don ka jing ya penbor pada nak kaliang ki karbi student association ban register ki khandau ki siap jong kinong song jong yang kia poblawan siapa karbi badru berhapsil kata tax siapa karbi hak jing sisa la don kono ka jing pen baik ka serius kam dai ban don kum kini ki jing bor kan yana kalian ka jongi nisanya aga Meghalaya Human Rights Commission but kumbala ya thu yangi ki chakhot yangi ka hearing ru but ngin sa pensaya ki lara don kam bangin wan yalam ki briu nang tina public wan ki balong ki eyewitness ya ka jingjia ki babon makiru kin wan krang ba nakaliang ka Meghalaya Human Rights Commission. Kalau don kam kita take up no pada ka National Human Rights Commission. Kerang ba kajing jong kini kibreu kanja no nginla banweng. Nomor ba ka Constitution jong hari India ka ai right to life ya baro. Kisah blok 1 ne bisa asor Silong ne bisa si Assam. Ka Constitution jong hari India ka ai hok. Banyo ya ko umbang umdi ka bakot, banyo ka jing sumar ka babiang, banyo ka jing kulit putih ka babiang, banyo ban im singan. Harga jong kacaka harga jong kayeng umbakan long menta kini baro la penken no la kini no nak kita gibril di masa angku ko blok 1 man ikhmil inti ba nak kalian Human Rights Commission kan siapa yang menta Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam khta ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya